Ki Pulit Pynïaid kali jongkan Nongpoh kila penlong ya ka jing Talasi ya ki Thuk henin kasi. Da ka bakmi bnya halor ka jing penon kam ya ki helmet ka license bat ya ki baju le stand bike hadin ka jing pentip badon ki ba penlong jaka stand bike ha ka surak ba National Highway 6 man kasngi ublai. Ha ka ni ka jing Talasi ki Pulit kila yo ban bat ya ki kenhun nong nya bike na Assam kat ba ki dang penlong ya ka jing le stand jongki hasnong umling. Kini ki jing le kai ba ishir kai amtang bagi bu jing ma ya ki nong nya Thuk henrai kumju ru ya ki pa nong lech nong wan ling ba ka ni ka surak ba layalam no ya kini ki nong nya Thuk sha police station balla ai ka jing maham ka bating ya ki bagi kena nasa menin kelawan sibun arkin hun la kadang ila lap bahakor kidang yale itu ki spot yuki ngilalap ban ngilabat bat ila phanya ki katkum ga motor berkelai aks kawan itinany wana itinany motor biak jadi ngimdon kam bang seking man ka sonde ngimdon kam bang seking man ka si ale ban phang pan stomi pi rei buromial de khnang ba ka jingsuk yung pi ka jingkiman ni pi ka jingsuk ba pi ka kam gi jam cheno pi lek ndon bakhang ndon baka